Nagamta ki video ha setelah kepertai. Subscribe ki ukasi reporta. Ba share rukcha ki parlo ki jongpi. Kublai shibun. Hadin jong ka jing bom dan shu jong image ne kamut ka kemi baar ka di ka tengah yimdi mos ko fere kata namar bari hapor bagi nang klan shan nang klan borbor ngi haram ye ka hendrei ngimda buram than ye ka hendrei ngan ongi pi haba pang ba sitom de ka para jong pi kamla re ban penbong ya ka todong jong pi la da pi lit pen kana la da pi mla ban kena jing tia ka henmen jong pi kamla ban penbong todong jong pi kamla on pen tiang pi hendrei ka tengah jong pi kala ban le kata kumbale email jong pi ti email ba khap de ukon la jong imda sngo pher namar bale ni ukon ru ya ka kemela jong imdon jing sngo pher na kata kata ipen bong habang tang arang ba ru ndei te ngan ong ipi ngimdon ka jing le ranya kemela jong namar ka kha hi te ngiru email la jong te hendrei ka hanman kan thai kamla ban le kata ka para kan thai kamla ban le kata hendrei ladam don chu email ladang ngidon ka tengah kala ban sim ya kata ka bentah tina kani ka dawngon ong iping di mas ngoto ba ya kan urim la jong namar ba kata ka jing sngohe jing snngomeng borbor bangimla ban yadei don kapur ba kamde ka jing bakla jung ka kantheru kade ka jing bakla jung isenrang handai ban pendem ngimtre ba ngis ngopo namar ba wat teng habang ngimjot ela deru ngim ngoto jing bakla la jong te kani kayalam yangi sya jing jot te haba dade senrang ni kantheru ka jing dunangi don te hendre habang ngis ngoto bakla ngimdi bos ngoper ban pan ma buat nak tengah ni wat nak ikun ro long khnang ban la jot ka jing im te kani ka sunong tang jing kentu jong ngai pi ban pan sngo thu mo